ka Regional Democratic Alliance RDA jonga United Democratic Party UDP bat ka Hill State People's Democratic Party HSPDP kamsham natre kam satya ha ka ni ka kanti ka bamenta hadin babaro ke arteli ke party kilara banya hala ka jong ka lenti ha ka ni election MDC kwan harilum khasi bat jaintia kani ka rai klami na ka jingalang jong ka RDA ka balalong ha ka khatway trek no pra ha ka office trek kam ka UDP ha ka jing penyai da president ka UDP uba met ba lingdo ha ka jingadon lang president ka HSPDP ba KP pangnyang bat kinongelam jong kini ki ar kin hun habakren shakilat pathai ku bor hadin ka jingalang president ka UDP uba met ba lingdo ulaong baka ni ka election MDC siya ka KHADC ba GHADC laray baka UDP kanya hala ka jong ka lenti kumju ka HSPDP Henry ulaong baka ni kamot satya baka RDA kan yatray lang hakino kinukiman kibakta ya ka ribat ka jadin rio ulaong ru bakini ki R party hapo ka RDA kindang yay biteng ya ka jingatray lang na marlatha ya ka RDA amtang nakabenta banyakun ya ki election Henry ru halor ki waypat kiman kum ka inaline permit ILP ka jing penrong ya ketien khasi bat garo ha ka kharnet ba phra jong riti senshari ka jing pen bet put bat ki waypan shu uba met ba ulaong ba ka jing penyeng la ki jong ki kertong kamut satya bak RDA ka yapat yapra Henry da ka jingas nguthu jingmut na baro artli ki R party Kinti ke pemerintahan ke bertakan ke MDC election ke Pan 1 ni rai ya ke bang ni hala ke jung ke parti dan ni don ke jing ya sutu jumut ke basai kem da don kenu ke jing ya per jumut lane ke jing kenan lane kenu ke jing ya kedokti lane ke jing ya ke jing bom ke jing bom lane ban ong wa ke don ke jing pra lane ke jing bom sutu jumut apre jong pro kliki pol ke parti ha prengili da jong kita akan kubur ke mana ikut abang ayah. Jadi akan kapor dengan bagi yo ya kejeng pencahaya yang cumi penting dalam tujuan. Kum kadi kebagi don kum kalens paling bagi UDP pada HSP nak kapor kita ni di election MLA election election kibalalet ni judon kejeng keren maksudnya tai kam paper nalor kani nakwa ya kawan pencai do ni ba kum ka ADA kani ka alliance kejing tu bat kejing tekam juga kalong ontang ke benta kikam jong ka election ndrei kidi kikam kibede na ka benta ka ri bat ka jagan rio ba ka state ke jungi brokoi hakabede ba ki issue ki ba pher ki ba ngi to take up ha isnem ki ba leno komban su ai no sai pi ki memor nam ki ba pher ki ba ngi jointly na kaliang jong ka UDP but HSBDP ngi ju bo hakma ka sarkar la kalong ha ka sarkar jong ka jilla la ni ka sarkar jong ka government of India haka beda ibat ki mat ki ba long kita ki mat ki ba khmat ki ba kum ka state i bro koi ni don kam ya ka ban smoke na ka por ti haka beda ibat ka ni ka election ke pemerintah MDC election ni la don ka jinia sutu jumut na do ki por bon chwa ba kum ka alliance ngin ya don dekat iliang baro jong kejing tekam jungi kabede baka politics je ha kani kasni ke pemerintah ni ladang ke joint meeting biang jong ka ADA ka ba ni ladang dikhot jong ka HSPDP ni president secretary bagi member jong ka kumjuru na kalian jong UDP president secretary bagi member jong ka ha ka ba ni le shong le til le tai kuno bagi ni ai khmat ha ka bede bat ni ka MDC election te kejingkili kami ba la ngindon em kejingis tu jumut banbu ya ki candidate tang jong ke UDP hakawai ke konstitusi tang ke HSPB hakawai pat ke konstitusi
Nrei ni sutu ba practically hi kum ba ni ju ya kendu ha ki pot ki beladap ki don katu kan ni ki benta ki bangi hap ya kaban burom ya ki party workers jungi la kalong nak SSPDP lanin na UDP ke ni la sim ya kanai benta si ya kaba hakabai dei bat kan ni ka MDC election du momenta ka balakum kumno karkum ka jingtep ka bangi don Kaba dang apps tang ya kajing menjur nak kalian jongku lat jong ka jela ya katarik ban pelong ya election. Dia kajing pun kere ya election gila ya cakmat na kalian jong baru atli ki political party but ngit scam ki long ki political party kumju. Dia ngila isim ya karai hakabedi bat ni election tu mentah na kalian ke UDP ngin ya bet harga party level Pana kalian bukan SSPDP biru kan ya beda ke parti level. Kabamot nginum ya kun ya election dah ke RDA. Henry ngakwa ban pensyai ani ba ka mensim jong ka jingetre hapo jong ka RDA kandang beteng kumba ka beteng boros kata hadu benta bat nani sekmat ru kumjo. Bat kenang kon scam ru. Ka sudong bahara de kapor maka bentak ni ambil decision ni lesim ya karai hadi ki bupon ki ba dan siri ladangi batai ngin haban til ngin haban ya pe ya kawai pakawai ke konstitusi nama kawai konstitusi nakoi konstitusi bilang sibuk ke DPR bijulong barbo ka kubor jongi ke parti sik pai ba kumla kren chairman jong ka RDA global president rom jong UDP ka RDA takasi kala yai pen scam ban yai pen maha ya ka jingdon jong ni ka ni kumang lasnak nadu semaya nyo bar hap nadu area kan nyo hadu menta nila face election ko masapli te balai bani penskan namar ni sutu bah bako di baro kini ki mat ki jura jong ki atli ki party ka thau bet kumno bani ta ki se mari jongi ki mat ki bakung same kumbang ileleng la don RDA manifesto jongka MP election lada ru kum balong chairman bang yai teng bandawa ban penbek yak ban ka basa jong urusan ban ni thu ya ka tin kasi long mai ni su thu bang ina ban yang maroi ka party leng yen kum atli ki party ban khot gue ki party kabalai kum ya ka chipen itu ya ka tin kasi ju ya rasa ko entah po sokar India ko mengila pharu ya memandam ting susu bak ini ke don kami ni ban pela ban aya ke jing dawa ka bakam khan yisu ko ni susu ka di habat petskem yisu ta ba arpat ke jing pensha yisu bodong ba bani me pilai la ke jong ka party ha election di kum la kren chairman ne ngasi ban rap sa pemian nila don ka ri ru ajar kan yo hadu bedak ajar pusa tikal kum election nilai ya ka ajar kat kenai ke MDC election nilai ni gumangilo status quo mo te ka ar kulai ru nilai di kum tamo de ka RDA te kini ka aku saw MP kum tu nilai ya lang te mata ka ni ka ar pusan mo ni ka mi MDC election kamot ka ju ngilong kumangilong ba min ya kan hasisu kumba ka chairman nanta pa de ru ngilabu kum ka RDA ban don ke jistu jemut susu bandan agar ni kapling jom ni ka election MDC berkuai nila don ya ka coordination committee mo tinggi nung ngilam handing ni don ka coordination committee kamu ban coordinate bangin ban supervise ban monitor mo ke election hakata ka komperkhat ka bangi di chairman ya mat perfect jom ya api di parti kita bagi jinon kam ke bangi atli ke parti bandan ke jistu lang ti kita kilong kiba ni snow day kalong ba ai kan ne ka di mololo nginam pen bahaya ka ba di jing pen sutu sisu i pai ba agi ko susi ba pero pe mar ka bakut hi kalong ba ka thong jungi ye jingdawa jungi ye ki mat ki jura jungi kalong ba bangi dan kam ba di jing lang peli ka kum ta ka ri ba ka chai kumba la ong mitan ba kas mensim bunyi the spirit of alliance ke mensim jong ke jite kat bat ka jing don jong ke ka di kandang ne bat kandang te haki pa ke bangsawan
Sino mitang ka betang ni si cocok ina pa niya ka joka. Ndre ang ni kran ni issue jo ka state ki kam no lor ka election pa ina idon ba kawai but ina idon ni stu jo ka jan ba apa jong. Ngasu ka ong ba di ka po na kaleng jongi kum ka RDA ni don ka kom perkat ka campaign ba. Balai bang ilang niya penne ba ya ka alliance sadu manta. Kadao ko long nama ba. Ni ba kum ka state kum berjalan ki ba ki don kam bat ki dawa ngalapan ni ya ka jinya teli jong kita ki seng dulu ki badon apa ka state wat ni don ki katu kan ni ki differences ngalapan dan ni ngalapan ke differences dari ki ground reality ki bangi happen pedia ladang gilang kuat ya ka ba ni nyaj khmat haka bade ke jinya kun haki weki pat kiliang light nak election ni so don kam bakum kinong ilam jong ki regional party ki party dulu but kumang nila jumpa ka message bagi nila juai ka message na kapo bakino ki party ki bakam nila di baki day ki regional party nilong welcome but ni pidang subha baki wan siakan kami jong ka di banyak dia ka compare dengan ni habang kun ni election ko konstitusi lebat compare la ni don jong jing pe tu ndrai habang ni wan sa kami jong jing keren ba jing studio na i kini kalong kuai ko bang don kam ya ka bang menta habang ni sim ni kara jong jing kun ni kini MDC election UDP ni ya ga jong HSPDP ni ya ga jong ndrai kini pada kam mut pada bang ni ong bang ni lai ka jing mut la ni nginum ya don su kata ka jing jan lene kani ka alliance kam chu kam dan kata kani kan ne be tenre kum ki de long ba bat kum ki nong iram ba ki pai ba i community ngina blong ka jinisha bat ka ba a kalong mangin hab don ka jini su thu ya ki e ki jing e jong ka kum ka UDP ka hab su thu ka HSPDP ba ka HSPDP ka hab su thu e UDP e ta ka ne ka mesin wa ngila ban pun continue ya ka ne ka mesin jong alliance ka spirit jong ka alliance bangin ya chakma ni harai lak mulu ni indon ka general council ICC saya ICC ka tu ni ngala indon ki less ICC HSBP tu ka chok SBP jom ni katala shwak Christmas ngla ban dan don hat exercise ki babun ki susi de shwak Christmas ni benlai ya ka full list ban ya ka second list ban no kan di dia ni nak lihat UDP hak bedi bat ka jumpa ya bro atli konstitusi kalau ya smart ke kumang mentang bawa sisi ka jum konstitusi kan syok bat ni jadi clear di candidate number atli kita skor